Kabentang kabangan keren hagani kami kalong Jesu Christ haga jing im jong pi. Jesu Christ haga jing im jong pi. Inayo iya gani katim. Nayo iya gani kai menin ka step baro shi step. Syapang ki kai ka bangidon kam balik kum ki samla. Henry kijing dawai jongi kijing anut ka jongi kalong pi ki samla pi mi na gani ka jaka. Pimkit yo Chris Janon shano ba pilay. Amen. Ay no pilong kung to kada ubakit yo Jesus sa Jerusalem. But kumta katchibo to kada uya. Namado try lang halor jamu. Paro kibriu ki mi ki risa. Kila siang daka karpet kila siang daka jangan priasmobha. Kila bet di kesentiu bagi dia perta namar usim ulawan bandrung ha Jerusalem bat kumta kalong kaburam ka bakraw yaw ni kada bangkit yaw usim di kesim try ki try at ay bagi jing jong nga bat jong piru bagi samla pinmi nang ne pinkit yaw Christian no bapilet but siya ganun ka jaka ka mapilay ha mapikit yaw try hanta pinyo i ka buram jaw play pinyo i ba kibriw kinyo ay ka jingkal na kibriw kinyo ay ka ding shy kibriw kinyo ay ka jingkal ku haba u Kristo dan ha ka jingkal jong pi tekumta artli ki bangan keren ha ka ni ka por ha ka biyaday ba ka ni ka benta ka bangalabu ban keren Jesus Christ ha ka jingkal jong pi ngan keren kabenta ka baningkong ha biyaday ba kani ka mat ka bangan keren kabenta ka baningkong kalong ujisu ulong katalong lani katanray jong ka jing im jong pi ngayusyo tanak ban keli yaki artali ki jing keli ha ka biyaday ba kani kabenta lani ilan siya kitab Genesis kalau nong ka baningkong ka yathu syapang ka jing penlong ya ka pertai bagi aka barok ki badan haka menta uplay utau upenlong ni ki jur ya ki dingso ya ki jingtung bagi kidi kali kalong ya no play ukren ban haka ban penlong ya kini kiding so kijur bat kijing tum ya no blay kren haga kitab Genesis no manika hano kren ndan batip uplay kren ya ka khendau uong ya kijur baka khendau kan penni kijuri kiding so bat ki jingtum bat kumta kilang ni kapapeni bagi jintung kijur kidon kajinya day lani ka telong ka jongki ka tenrai ka jongki kadai baka khendau lada pipe yo neu sentiu hani udai nasional udai artificial naman bo neu sentiu long nasional kumta kadon ka khendau hani bola batim udan kani ka connection kani ka khendau bat une usentiu nagada daw ni usentiu meninru ulong kumni la shairu un imhi la shiskiru ni imkat ba udang yaso bakani kakhendel kamumut kejim lani katenrai jong kejim jone usentiu kadon la priasno yaka bat kani kakhendel nantau blay upenlong yaki dokha bali gijing tau ba im haki kumno penlong Bible ka ang usyukren ya ka ktin ha ka wong to ay bigijing tau ba im ha ka kidok ha kin mi kinwan kindan ha ka ba kumta ka lalong day na kita daw kidok ha kidan gijire ba ka lada piway ya ka dok ha na ka tang ka to ka dipor ka dok ha ka kartat kayak na balay naman labu ya ka jingim jong ka dok ha ban connect ban ka Henry ka bas kampula ka long
hakabia day bar ubri upat blay ushem kreni ka kendo blay ushem kreni ka blay ushem kreni ka swin henry blay kren yaladi wong tong in tau yo briu hakadur ka jongihi ukren blay kreni ki lai haway adur jongi Elohim hamne ka kren blay pa blay kun blay simako but kum ta kitab Genesis kunong ka baar kan khot ka man nhau Bible kong daw blay la tau yo briu la ka demet ule se ka ba compare ka ba uklan le hakabo penlong yaki jingtung yaki jur hakabo uklan le hakabo tau penlong yaki dokha la ki sim jo ka swing Bible kong ula persat naka tim kumut jong briu yala ka jong ka jingim bat kum tau briu ulang ding tau ba im hakapor ka bangadang di school ni pulay ka science pada ka science ka way na katanak jong ka science ka bangi pulay ka biology hakani ka biology layu tu syapang ki jing tau ki ba im ki ay ki ba im usunti uru uday jing tau ba im kidokha kimrat haga kendau kidai kijing tau ki ba im ubri ru uday jing tau ba im la kren syapang kita ki living things kum tangi pulay ka biology kadang pat hakaba ni wan pat syaka eke ka bakan jamin sin habang iwan pat syaka jingim jong briu kum no play penlong yo briu kum no briu ulong kerpang kum no mangabat mapingi long kerpang kini kijing tau ba im lakalong ujing tung lakalong dokha lakalong merat lakalong kisim kito ki living things baro haka biology ni pule yang kata jingim ke ba ubleu ai ki ke ba ki ong ka bios kali ke jingim ke ba ai kali ke jingim ke ba hakado niru ngiyo yang kata ka bios ke jingim ke ba hakado Henry na Lord kata ke jingim ke ba hakado ubleu ai pat sa ka way ke jingim ha ubriu ke ba klem ai ki mara klem ai ki jingtung ha ki do kha ki sim Henry ai hanga ba rapi Lari kata ke tim krik la khode ka zoe lani ke jingim ke ba bonju kot leu ai de tang ha ubriu ya kata ke zoe lani ke jingim bonju kot na Lord ke jingim ha ka do wai ru ke jingim ke ba bonju kot ha ka mensin kadai na kata lada la ratno ya ujing tung na ka khandau na mala pani sno ai uba ka khandau uyak na lada la rat la wengno ya ka do khana ka ka yak no na mar ke chim na ka la pani sno hamta but lada disconnect no but yo briu na ublay kumno kanjia briu unsa tang ka jim ha ka do jim bakan nyaman sim kala let no come down show la disconnect dai na kata daw ni ne pule na ka gospel ke Lukas ko nong ka bakhat san ka khat ka bakhat lai bakhat saw gospel Lukas nong bakhat san bakhat lai khat saw ko ang kuni de ombun si hadir kata tau ko no ba khama po ula lunglang ye ki eke baro ba ula lejing leche gari ko bajingai ba hanta ula penserwano ya ka benta jo u ba uda le sorong auria bukat bakhat la ukun sorong auria ula disconnect no ye lede ula penia klat no ye lede na ukpa ba ka eke bajia haba ula klat no na ukpa Bible ko on ula penserwa ya ka benta jo u kani ka tin penserwa ha ka tin pareng ko on waste pensep unono briu uba la penia klat no ele do play lani uba on pat shem la connect e uba do play unono briu ba pejino Jesu unono briu uba dan yu Jesu ha ka jingim jo u Kajim jong kam don jingwat. Kalau wes kam don jingwat kajim jong hangani ka pertai.
Kajing im jong pi isamla kan don jikut. Dei tat onda haba pila pudiang yu Jisu. Ada pi menjur on amen. Dei na kata daw Solomon unong to jong ka kitab ke jiruai jong Solomon. Haga kitab ke jiruai jong Solomon. Solomon haga ne ko to ko musamla. Ukren betang syapang ka kam samla. I joma ko kumta. Nanta haga por di ke jinglong rangba pat. Ula sedang experience bun ki aka Toy ko probet usang man sneng man kraw. Yaki way pat ula amat ka aka jinglong sama. But haga jinglong temen utho ya ka kitab Ecclesiastes arwong ke jing thala ba. Jingim samna ru ke jing thala. Kejilong ramba, kejilong thala, kejilong temen, kejilong thala. Beriu uslo tu, kat usim Solomon ubah kejing stan don shoot ada tu kapor. Aduk mentam don shoot like no Jisu. Beriu ubah ke buram, ke pertai parau ke tip syapang jong u, ke spa ke kerau, ke hima ke dan buram, ki ege parau lawan ombong la yo lut ada tu kapor. Henry haga bakadu om ke jing thala. Dei na kata daw. Kano ko bri uyo haga do. Kalong leno namar kan footnote tang haga do. Henry haga bri uyo yo Chris haga pipi yo Chris. Yo ya ke ke bom jukut. But dei na kata daw. Haga do pila kan lek no haga wikes. Ki ke piyo haga do kin lek no. Henry wa piyo yo Chris piyo ya kabalong everlasting piyo ya ke eke ka kordortan piyo ya ke eke ka pinang pabisyo ngaju ong hake jinyalap bad hake jeslok jona yegi samla noong lada pi penlong ya karai ban bud yo Jisu katanga kade karai ka pinang pabisyo ong tang hake jinjim hapertai Henry shabong jukot pinang pabisyo. Dan dana perinjong pi samla haga ni kapor. Pimpat penlong karai. Banbut yu Jisu. Pimpat connect ila de berturai. Jingim jong pi ka kutang haga do. Pidon tang ka bios ke jingim haga do. Hila banyo ka spark, hila banyo ka dur ka dar habriu, hila banyo ka buram, hila banyo ka degree, hila banyo ka kam ka jong ka babiang. Henry barok kita hingkut tang hakado. Bat ka eternity jong pipat. Kalong wis. Bat kalong kejing babi ko babonju ko. Dei na kata daw. Hagani kapor nakat yapi wapin wan shall try. Labi kuwa si syai ke eke kalong eternal kaburam ka basya bomju ko. Kejing im ka basya bomju ko. Kejing kemen ka babomju ko. Jisu dia tolong jom kita apa? Jom kita amin. Kun sarong awya. Kejim jom habala penyaklat no kapa. Ye baro. You said don't jimbat. Spak kemudian tang hapreng singit mak kalik no. Bible kau dalam sarong awya. Hagatin paring kau. While living kejim lengkar dengkrang. Unono priu uba ujisu umyo jaka ke jim jong unono ukun kristan uba la penya kran ele ne utrai uba petchinga ne utrai jim jong kanong long ko ba oi shike ni lengkar oi shike ni lengkar hakatin kasi ko ang sarong awria kamot ke jing sarong kawan namandah ba priu hamtam onda haba ulayo shibon ki aka long manha wan giding sarong at kunta uslo ba ulonghi uman bihi dekhat ka bakat sa gospel Lukas on kumni ti onda ula pelut ikeke baro lajian yung sniu ko bakraw ha kadagari uru ula sedang ban slow kurdo kani giding jing jong priu ha percaya kabaw priu lada uyo kat bayo ha kadro Samla la daw yo kat bayo hakado. Wala bandan kadur ka babhabri.
la bandon ka kerdan la ban yo igi jisung ha prathei ki jingwa ka do baro Henry aga bakhadu ka bensin jo u kan so kerdo so thali so sudah so lang ar so usuk ka jingem ngajia tu khana shapam Uway na ki world champion jong tennis haperthei tali Boris Becker kisngi ki bakhadu jong ubri umut ban peniap ya lade ala interview yu balai umut ban peniap ya lade bidai pio ekanam world champion haperthei wong galong ka basisha ngadon sibun ki gantei ngadon sibun ki kali barendor ngadon sibun ki ying ki bangatay national ngadon sibun ki ek ka chikim kanam jong ala tip haperthei baro ko way kum world champion ka tennis Henry Wong mas totally ka chikim na kata nom don ching sok but ngamut ban peniap no erdi real dan kano ka connection ba utra dan ka jim basisha jim basisha jona jopi kamde ka spa bangidan kamde ha ka pulang prathei kamde ha ka jim start prathei kamde ha ki egi joka prathei ka jim basisha jona ba jopi kade ha uchisu namar ha uchisu amde ba niyo tangkata ka jim ha ka do re ha uchisu niyo aroi ka jim kabal hakimrat shem ai haki dintum shem ai haki do kham shem ai haki sim shem ai herela ai tang hau ta ubriu uba priang yu jisu la ai kata ga jim badap kerhai ka jim bakin japlay ka jim ka babam jukut ka zoe la ai ubriu uba dan hau jisu na kata dau ka sos ka telong jaga jim basisha jonga ba jompi kadan hau jisu ban hau jisu dan haga jim jopi kat coba pilih kit utra hanta dan non gejingir ku kadan non jaka ku pilih kata kadai ke ka ba play kwa yani haga ni ke jamit na kata kadang haga gospel ke jung Yohanes kumang bakatsan ke pat ke besar jisu uang kumne ye pule gospel Yohanes khatsan nong kat khat besan tu yaine hanga bat mga happy yaine hanga bat mga happy kumta tanat kabla ban seso naladihi lemda ka yaine ha udi so wan kumta mapiru lemda pi yaine hanga jisu ukren shapang ke jingade utanat bat umet ba uday ding so wan umet ba uday tanrai uday thi khat basan mangangalong ding so wan mapi itanat taw mayne hanga bat mga hau taw say so shibun na bakle mga pimla bale ru jisu ang kle mga pimla bale ru nila badon shibun ki jing anno nila badon shibun ki jing kwa nila badon shibun ki dreams haga jing jogi wa balong kunta nila badon shibun kita ki jing posli haga jing Andrei kinan dan soalan selam ada klebu jisu haga jing ong kama bimla bale ko kisam la lada pikwa haga jing ko baseso kidan kam jing jompi kawala penyes no aku sau kata ke sisi hidun kami ke oksigen aku sau kata ke sisi klemsakne lada ke du ke oksigen nila ban yap ha do ha ginun ko Henry kama kamdon kam ban ke oksigen ring jisu ubah laha ban ai ngi ong tang ke jim ka do Henry ke jim ko bom jikot jim ko kanjam si ada bikwa ban say so ang jim bikwa ban say you so man si bikwa ban say you so jong yiki so jong ke jikla bamwat bikwa ban say yiki so ba ke jim umno pille idon kam yiki jingade ko in bar jisu idon kam ke jingade ko jan bar trai idon kam ban snow ha trai ko umet ba pila ban yo i ko no new sentiu ujen nam kisla upu sentiu itanat kadaw kalong namar om syoi katan rai jong u syoi tang ke ego shabar janam
tenat kidan kisentiu kidan ba uding so lele usai se kiso hila banong kumno kala panlong daw kalong namari romi usentiu udan thiet chapa udan tenrai chapa ubahang ni nanta kawan ke jim ba namar uni paro kini tenat kisla kislo ha umet ba lani udan thiet chapa kejim jong ubanget kejim jong usabla kabasno hautra kejim kabajang shogle badang chire ba in barutra ila man san kejino man sin pim kejino man sin ba pin sei so haki aka ki badai yang kejim dei na kadadaw kita Jeremiah kat nyau lanong kan khat ka nyau ka pra ka tin jogle ka on kumni suk tau briu ba shania ha utra ba uwa ka di shania jo ulong trai na ba ulong kumuding bala thum hajan ki ba uwa pur ya la ki thi hajan ka wa ba unam shifting ba wan ki din shit henry ka sla jo u kan long jernam ba ka snem ra renthian sumat kuslai lene pep ba seso ta de briu wala penyes briu wa sharia outrai briu wa sno outrai briu wala connect ele ba ublay ulam thik kumudi wala thum hajan ki ba kumtau thik jong pur shagi ki pur chpo ka khandau kijit ye ki sbo kijit ye ki dawai kijit ye ka ba kumtau janam kisna ba useso halaki ayong Ilaman ang balay ki Kristan, balay ki Samla, kisha rong ha kapratay, kisha kejap ha pratay, kita ha kapratay, kita kong ka jilong mansi, kum uding ha kaportlang, lastaman ha mantulor kisla, at terkong kisla, balay kadaw kalong namar ki disconnect iladi, ki jimay, jaga jeseng guru. Ki jatuh panuan ki aidau shibun manlet jingelap manlet shikakam joble ki don shibun ki down man shikri utrai ki don shibun ki down ki ele man pet jinai no blay man dei na kata kata kimla man jerman ka jilong mensi kimla man pu sentiu kimla man sei kes unono jingtung unono ding wala rat ka kandau tang shikor ula ban im shisni Henry Halsni ko ba ula ban yap terkhong no bat undang jing mochu agata daw galong namala romno iuna katenra la romno iuna katenrai jong kajing sesok katenrai bi kajing im bakan jaman se na gabanta jong na jompi dei ujisu na kata daw kajing khot hagani ka jami ka session ko bakhado jom kani ka youth conference kalong ay babaro kisama ay babaro mani ki badan hani nin bat scam yo try jom ino amen news nem arajar arpolai unsa lekno arajar saw unsa wan nimtip bakum no usne monlong kai ka challenge bang ini kendo kai ki jing penshoy kai ki jinge kai ki jing tenju bang ini kendo Henry ki kala Jesu shen unam kala shen kala kala uyesa Jesu shabom jukut na kata daw so how try ki challenge ki opinion hagi ki stem ki balwan arjar ako saw shakmat what shifting ladapi don baru try ladapi snow how try ladagata katalong ka jampi katanrai ka jampi la kaya snow how try pinim wala ki way ki yak Akajilong mansi. Wala kiway kim kalan pipin yang. Wala kiway kim say so pipin say so. Wala kiway kim po sentiu pipin po sentiu. Namar pila connect siya kata sos ke badegnya. Pila connect siya usos siya kata utelong mo badegnya. Ang tao de Jesus. De na kata kata. Brio la shem yo try. Ushem ye galenti kabadegnya. Ushem ye gajim ka basisha. But tawi brio
Shem le gajing ku go shisha. Jisu day the long job gajing im jong. Day le kata kata Paul talk shi gajing korosai. Le nam ring pan ring wal nyo. Wang berasu ti pi Chris. Kum ba pilan ngai hau Chris do ya hau. Lara pi om ngala day u bangai. Ya ba utra. Ya ba utra. Let commend how try. I bagi jingim chopi kalau berpunya snow how try. Ya baru try. Lalu haka nono kita shim ke jingim. But mare shim pertain. But mare shim bring. Mare shim try. Ya baru try. But hanta ke jingim chopi kalau kuskan. Kebentang ke baan. Kebentang ke baan. Ninya let shim ke gospel ke Yohanes nang berperan. Kan khat ke bakhat. Jesus Christ haga jingim jongpi benta ke baa. Gospel Yohanes rakhat. Ada kong tahu Jesus le tu khana pat hakim ba ong long ujing shai jong ka perthei. Dawa wan bot yang ulam ya ka badun henry unyo ke jing shai jong ka jing. Oneng Jesus Ukraine gini kakti. Ukraine gini kaktiin hadin boleh kendo ego ega kes. Hagit kot ki bashakmat Jesus la yetu shapam ko ega kes kabau Jesus wahab man bishar. La don kinawan mudui la ne kinawan yetu la yalam ego ega kentei ko klim la paret la kno. But om shanto ke klim shisha ne ke klim rei ayalam ya kani ke bring sha Jisu dakini kinong mudui balong kani ke bring kani ke klim kalau ton hanta ke jinya ai ke jinya pen pai tin bat nang tau Jisu wang lada unono uba klim pop do unin tamau klim le pop unin tamau ding ko ni ke bring we nang ta kita gowan ma e kani ke bring Wanrang di kebriu, abudui di kebriu Jisu, way ulit. Tapi iba way na kita udan kapal. Tim Jisu hangi hadir kata Ukraine di kektin, kata kalau nama Mario saudang joku ke jimaman kapok ke jindung suka. Madeni kata om uno wabud. Malong di syai ke pertai, unono bawan buat yang orang lihat ke betul. Unono balak pediang sisa Jisu kepok pada masuk dan semua. Namun dia uji syai ke jindung barok hakan le. Di imah isi kibakat syaba pilek ke jindung suka kepok ke jimbaman ke jelai ke haroi. Jingki ujung ke jingdik rocks ke syakai yang beringi kena salah di isi buat temptation lah. Kajing lengkar jo kajing im, kajing kulmar jo kajing shongman, kajing bandeng, kajing pangsap, cipun kajing waman kira karoi pala nak pertai kau im mentakat sebab pilih ini jindung kajing waman. Henry wat haga bekum kata kepo, Jisu khat yepi, Jisu tahu babut adin jonga unam ya kajing dong, onam kadung di kajing im jongi. Nginam hapa ke jindung, bat nginam longkung ki waipat ha kapok. Ladang Jisu dan ha ke jingim jongi. Ladang i konek ke jingim jongi. Nama ulong ke jinsyai jo ke jingim. Ta ke pian yo Jisu. Idon ke jinsyai ke jingim jongi. Kapok ke lekman. Na kata kadau la kren meneh di apostol syapang ke jingim ke barakallah. Kebol ke bapen ke ladur. Menginyo si syai ke jing syai ha ke jingim. Kadai ondah bau Jisu la yo ke jingim jongi. Ula don ha ke dok jongi, ula pen ke lai ke jingim jongi. Na kata kadau ke jing syai kan don kat syabani. Na kwa ba ni tu ipi ki samla ma pi ki bala prien ni utrai. Pila don ke jing syai jo Chris hapi. Kat syabapi lek kan syai kata ke jing syai. Nama Jisu dan hapi kumta ke din syai ke jok play ke dan hapi. Penban lada pi buno im Jisu syarut pi kan tak yo try pi pet jingai no try.
Onong don ke jing shai ke jing em. Hamni don ha ke jing shai ni oi paramani wei pat. Ni oi kum bakalong ke ke jaka balai namar ki don kini ki like hamni ke jing shai. Ken ria na ke jaka masun ken ria nang ni ke jing dum kala ap. Dan ha ke jing dum la ban jentut. Ha ke jing dum la ban poi kulmar syaga jaka ke bomdei ban poi ru la ban hap shatliu. Ken ria na utrai. Cikai na utrai. Klem artati la ban poish ban hap ha kapok ha jing baman ke jing em ke kulma. But day na katakadaw Jisu ang pilom. Utaw babot na din jonga unom ya chu ke jing dum ke jing em. But ha gospel Matthew sanong kat saw kat hadu kat riu ong kumno ong pilom ke jing shai jong ke bertai. Ban shai ya kata ke jing shai ka bapida. Wadong buri ya kata ke jing shai ka bapida. Wong ke syarat latang. Om di banbu ha kasyan Henry latang banbu ha jurong jong lu. Barok ki badang ke jing dum ki yo i kata ke jing shai. Pidei ke jing shai jong ukris ha kani ka putih. Mi na kani ka conference kit ya kani ke jing shai. Da ka bapikit eu Jisu kat siya bapilay. Da ka bapisno ha utray kat siya bapilay. Da ka bapiyay ba utray kat siya bapilay. Uno no briu ubara ya katos lat kat siya baulet. Ha bawan ha upay ka jaka badum hangta unong klumar lenti namar ka don katos lat ka don gadi syai ka ketiga jong uno no ubara eu Jisu ha ka dolut ubadon yo try. Ubasno outry kat siya baulet. Ha ka jing im jong ula ha ka no ka no ka jing shem ha ka challenge do ka jing im. Unong kalon yang skem dan ha ka jing syai bat unlong ka jing syai ya ki way pat. Haka testament barim layatu syapang ka tabernacle. Bahaka tabernacle kadon kading penyeng syarak. Bahaka ni kading penyeng syarak kidan ki syarak. Bala hukum bahaka ni ke syarak. Dai bandon ka umpnian pliu ka umpnian man gaswi. Bad bagata kading kajisai kan me kremsak nge bat si bat mit man kaswi hapo aja ka tabernacle. Ninya pule Exodus at nyaw na nong berkat ka ba arpo. Exodus at nyaw na nong berkat arpo. Bat min hukum ya kikod Israel baginawa lam hame ka umpniang olip. Bala teliat ka bakut ya kajisai. Ya ka bantan me ya kata ka syarak kendaput. Maka syarak kan me kendaput kadang kami ya ke umpniang. Kadang kami ya kata ke umpniang. Bat kung tahu kita kesyarakan me bat si bat mit. Maka jim jong na bat jong pi kan long ke di syai haki por baro. Kamen sim jongi kan pluk kan rem haki por baro. Kasyong ke jing ke jong pi bat Chris. Yang Jisu lakot u Jisu Chris. Chris kabomot ubalas le. Christos hagatin Greek. Messiah hagatin Hebrew kamot ubalas le. Ham Jisu dan kejimpen sle. Kadang keumpniang jong ke beneng, keumpniang jong ke bor, keumpniang juga jingim. Kadang hau Jisu kadang kejimpen sle hau Jisu na kata briu bala dak dau Jisu. Kejingim jong up along tikum kesyarak kebom lipsyu. Me haki por baro lah gajing tenju lah gajing lah gan nono kejing syam kejingim ulah belit syam jaka ka bala ker tawir saudong da kejing sniu sudah Henry kejing syai u kadan amar kadan ka umpnyang ha kejing jong u udalu Chris ha kejing jong u batum ta kejing jong u ka syai kejing jong u galong kejing syai shiki way pat kejing yo i jong ka balang mentau snem arhajar ar polai ar posal artli di kisnem badhadu ar posam artli kisnem ar posal ar posam in penjuri ke jinyala haki surat haki lentiba haki shlong jiseng bahet jiseng berit menyalap ia ke gospel kaba hakaling ki jaka menyalap ia ke jinsyal Chris namar ke prathai kala dum kala
kumta kadang gajing khot syakani kakam gajing khot bakarki epi kisamla bagajing angut kalong bagi sama mentakin mi syaba kinmi shi surah kinmi shi lentiba kilenti shnong kinmi shi shnong ret kinmi shi shnong he kinmi syaki jinyaseng ban yalap e gospel kin let shi ying priu kin let shi priu ki badan kami ke gospel pun ki mensim kolor ki yap e manta hipai men agari ke Sunday ke baladat ngidon ke jinyala ha away ke jaka hajan ke patakia hajawa hasurok ni lah kadang ke patakia hanta kinong ko ai kia tengku way ring way ya way syadiang way shamon ke ya lenti hanta keluar tlim kata ke jaka yeng kata ke jaka ban yala jaka ke jebo jaka ke betingit bat kumta kat bangidang ya ke jeseng ke way ke kena kepadam hakakarta imat arpos nem sheneng laipos arpo laipos nem ya nanta ke shushong hek harut surak hau plang bajhi bat kani kala shuno kriap ka kani ka kli do ka shapok khamat shapok kam na shuban pet shabar kam na shuban pet sharum sheneng kam na shuban penkhi ka kli kala bu atia bat ham ta ki briu ki bayat ki briu ki ba semakiat ki ba buatiat bi shahala ya lap ha ka jaka ha ka kum ta jaka namar ni sotu ha ni jaka karon ke jingdum ni hapan wan ra'yu Chris walong ke jinsha ni hapan ya lap ha ba don ke jingdum wan ra'yu ke jinsha kat banginang ya lap hadin kat banginang ya lap ka wei ke briu ka mi na patakia bat kumta anda haba kalami namta hak bukut ke jingala na penong ke jidwai ko ong ngadei ke briu ka bompat long kristan ngampat long kristan ko ong ngadei ke shnong lang long pat long kristan bai thu ke jing e jungka bat ka ta ke briu ke de nong dikiat ha ka ke jaka kadon ke patakiat ke dikiat Henry ke suthu bios ngawi ke gospel Bahag gospel la kren shapam Jesu walau jing shai jong ka perthei. Baki bring ki wat ya ga jing shai ki don ga jing dong ki tare bring ga jing dong wat ya ga jing shai. Na kata kadau kren ga ni ka khtilu play ha ga ni ga jamit na challenge ki isanga. Baki mi shakmat balong ki jing shai jo Chris udah nampak jong pi lalong ki jing shai pi lalong ke syarat. Wat buri ya de nampak ke syam. Wat buri ya de ha ijing saat ijing snow jompi ha ijong ishnong ha ijong ikam ijam ba pitray wat buri ilade tang ha i ibakasmi ka miek jompi kan kutang ha kata ka kam jompi tang ha kata ka tray jompi tang ha kata ka jing jompi tang itu area jompi mi shabari lap ka gospel ka perthai ka dum palak kat chapile bagi isamla ka jingdum pek ikilong mi long pa ka jingdum pek haja ka sor pek hanong kandong benta kapop kala jalai ke jimbaman kala syarkhe Jesu ha ke jing jong pi la pi ong ngala ding Jesu ngala don yung Jesu hangnu ke jing shai Chris kin pan shai kumnu pin le ba ka jing shai kabar Jesu la ai pi to pin buri ya kata ka jing shai ha ko ka sham kita ka syarak ko try la ai Jesu khot ya pi ha gani ke jamit na kata ka kini ki arsam ki banwan ni don kum ki noyalan ya bathong ban pencuri ke jia la gospel dai pen khi pada loting apostle ban wan ra ya ke jio i sha balang ba ka balang ke ban mi shaba ban ya la ke gospel nimte bo blai pen khi don ai ka jitu ke jom blai ka don ai ka program jom blai ka timing blai ka don ai ka ban nimte hadin sa arsam kumnu ka perthai kan long nidam don em ha perthai neo trying one no neo jia ka nimte na kata kadau ni khot ya pi ki samla jo balang ha kani ka youth conference wa pin mi na ni mi kum ki shai ki do Chris wa pi don yo Jesu kit yo Jesu ka chaba pin le mi kum ki shai ba ka ta ga jingdum ka yo ile mi ki shai jo pi ki ba jot param ki one jo Chris leng ba jo pi ki yo ai ki jing penem na kata kadau jing jong pi kalong ka don kam pi kata kata man snow
ban jan cha utrai ban yai ban utrai man kasri blay ula kata ipi hagani ka youth conference blay ula pen im ya pi blay ula ai di shy ipi hagani ka youth conference blay ula pli ka jio I pli ka jimot pli ka do not jong pi baru blay u ai ka jing I apo jong pi ko pin stang nogan I you try blay ai haga do not ka jing jong pi hagani ka youth conference no pin pensan ya kata pin penroy ya kata jing shy ka papi I mental se pi ngampat yo I lut ngampat sung thu lut Henry kat ba pinang jan sha utrai uday tau jing shy ba pinang yo ya ka jing shy kanang jan sha ubnai umdan jing shy na ladi Henry ha orpulun ubnai ai jing shy shani ki badan ha prathe kumno ubnai uyo ige jing shy ban ai jing shy sha prathe umde ustar ubnai umde ustar umde khlur ban ai badan ge jing shy dal lade ubnai u depend lade ushania ige jing shy na kasmi ka bare ka star lade ka bare ka khlur ka badan ge jing shy dal lade tenamar ba uneu nai udan ya jan bat kasmi bat kum tanga ka orbit lade ka lentiat ke jobu ka ya don bat kasmi kum tau yo e ka jing shy ne kasmi ba uban shy ka de jing shy ke ba uyo sha ka prathe Chris udah usmi juga bagi tangan usmi juga Son S-U-N Son of Righteousness usmi juga hak kita beram usmi juga hak in ben shalem dia gedin shay shi ki wait dongin on amen ta ki bedan yang jisu in ben shay gedin shay ke jong ki sha ki wait kani ka you conference kan don jing mat ji one jong pi people lot ya ka pisa people lot ya ka por sha kani ka you conference kan don jing mat de onda haba pi on try beroshi kata ngamju smuthu ye ge koridor jome beroshi kata ngamju smuthu bangadan kam si shayome beroshi kata ngamju smuthu bamelong si sha telong joge jing im jonga bat ge shay joge jing im jonga Henry minta try and one shame and I look ye ge jing im jonga bagata ge jing im jonga ka I look shame katenrai jong ke jing ha baro kawan nami bangan pan I kata shi ki wei pat pilek ke jaka ka bam dan jing so hang tapin wan ra ge jing so pilek ke jaka ka baya jaka ka badam ke jing dom hang tapin wan ra ge jing sha pilek ke jaka ka basosi shi longing ki basosi pin ai ge jing tien namar pikijit ya kita paro ki eki babha na Chris orang telong jong pi pilet shega jaka ka bomdan jingi pin ai ki jingi pin pri ki jingi namar pidon ya ka tenrai ka telong pikijit ya ka taga jingi na kau tenrai beri Jisu wat kani dia seng kan don jingo ba pimi na kani ke dia seng ha pi kloy ban ai lot in addition to try pi kloy ban pelong ke jingo jingo yan ban try ondan ba pimi wat ai ba kai ko pio anam ni ka shay kan jano kijim kan dong dia kumju Henry pimi nan ni kijim jo pi kan kaladur kijim jo pi kan shay kan teng shay bat ka por ka jong play kan kersoy kijim jo pi kum de usunti kan nami ismi nang jorong nang jarnam nang yan balay naman katan rai jong u kadan haga khandau kabadon katan rai jong u kadan ka khandau kabadeyam komta survive une unang he unang pu itu katan rai jong pi kari ha Chris kat nami ismi pinang san kan nami ismi pinang jangam kan nami ismi pinang im kan nami ismi pinang pulsentiu kan nami ismi pinang seiso namar pila tungi lade how tau tenrai bere biang ulok bere Jesus Kalau ada piklat do iladin hanta, pi disconnect iladin hanta. Panam dan jimut ke jim jampi haga ni kepercayaan. Pinam dan ke jim, pincu im tanga kado, pin enjoy haga do.
kajing im bom jukut pat kajing im bagan jablay kalale Adam habau la lepok persyayo blay neko ay udu ya kajing im bom jukut ka zoe kajing im bagan jablay udu hadin usadu ya kajing im lu hakadok sayap no kadok jang kesebut kadok jang lu Henry nak bentar jang ha jang pi blay kungkwa banin ha Nakaju ke apot ke mok Adam Blay kuat Pamangabat mapi Yin snok try Paro isi ke jing jani Teng syan yin ni nang ni Bat ni nang Kalan yin nang yobor Namar Nila Nilong kumuniw jing tung Kumuniw suntiw Ubala Pen snok la ni ubala Pen scam haga ni kakandaw Ke jing jong niru Jong pi kanong kumta Pen scam ni ladi ham try Kumta Bor GM ke bersisha kanya tu ke GM jampi Jisu kat bafidam jan shoku ke dinsha joku kan kengshan bi pinang yo I pinang songtu ik tiru play pinang songtu ik mon play ik plan play pinang songtu pinang yo I shu yo try namaru de dinshai ba kata ke dinshai pinang la kan pensha shu shaking way pa ta ka dei tin ke jong play shwa bangan penkuat ni pule episode salanong kan khat ka pra kan khat salo apostol Paul yo ige jipan kaladur yo ige di shai Chris jinshai ka thaba na beneng lakon pram badan onde tang ka di shai ko literal henry yo ige jinshai ha ka mensim ka kata ke jinshai ula longga di shai shiki gentil ula longga di shai shiki jiu ula longga di shai kat shebole given sim man ki pheriya ke jindum ka kanria habau neubri ula yo ke di shai ulet kat shebole badile ka kadau utho shanga ba chapi ita ki balamat ke di shai ke du Chris utho wong kumne episode san pra hadu khatsa episode san pra hadu khatsa Namar pila julong meno kajindum Menshwa idong hakapok kajindum Henry minta pilong ke dishai ha utrai Menshwa idong kajindum minta gilong ke dishai ha utrai Tu yai de kum ki kun ke dishai Tungin okane Ko ki samlangi meet na di conference Yai kum ki kun ke dishai Menshwa pila paniat kum kikun jo kajindum Haga pertai Haga jing sarong Haga jing bonge Haga jing yatman Haki eki balong kajindum Rementa Jisu Ula dan haga jing im jompi Yat kum kikun kajishay Namar usok jo kajishay ulong Kajing lebha Bat kahok Bat kajing shisha barok Dan kabatenjuk Ke kabapensumhay utra Ya hallelujah Rama Shakara Bashana Rama O Rama Shakara Bashana Makara Bashana Makara Bashana Rama Blessed be the name of Jesus, blessed be the name of Jesus, blessed be the name of Jesus, blessed be the name of Jesus. Praise God. Hallelujah. Kantang hinagway Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you.
jong ki shame ko pa mo kodor ablay jong ablay melong tolong de ke jing jong ki ke jing sok ma shisha ke jong ki ke dan hame ablay ke jing start ma shisha jong ki ke dan hame ablay ke bor ma shisha jong ki ke dan hame ke hot ke ma shisha ke dan hame try ablay jong ke jing kermen ma shisha jong ki ke dan hame ko try blay jong me dei u jing shai u ba jing shai ki ba kin let nang ne kin tang shai shiki wait pat kin long jing shai shiki wait pat kin wan ra ablay ta ki ba na ke jing dom shiki shai ka jome try ablay ka try ba men ta yiki ablay men pen slay yiki ka ko por men play lu yiki ka ko por men pen shai bor yiki ka klip mat ko jesu ko kodor a try ka try ba men ta yiki ka ko por aga ka teng ka jesu bring yiki jing pen slay try bring ka bor try bring yiki jing play lu ka ko try getting shai jome try ka teng shai yiki ablay ka ka krau woman sema ko ni mo try ki jing jong ki try shara shara ba kin le kin yiki shai jome kin ko buram jome ablay kin ko try ka teng ka jome ko try jesu kanan kami ki kanan ko jaga ba kidan ablay joma play lu yiki ko try mo kodor I can snow making yard but me ko try ablay joma paro kisni jo jing jo kin yang skema me ko try jesu ka aingo yame hallelujah rama shakara bashara bakara rama shandala rama kurabashana bakara rama oh rama shakara bashara bakara rama shandala rama yande. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.